Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kekerwa no ma Kyrmen shilla Bri U Mali jong ka cleared constituency. Ki samla ki la ban pynshongshit ya ka election hynrei ka kongsan dei ki nongthep vote. Man la wei ba wei na ki nongthep vote klem danyo ya karta jong ki dei ki nongrai ya ka rem ka job ha ka por election. Long ma Kyrmen shilla ka sit hoding da ka ba ongru ba ki samla ki la ban pynshongshit ya ka election hynrei ka bakhat do ka shong ha ki nongthep vote shano ki no. Habujbab alor kabenta jang kisamla hakapor election uma Kyrmen ulong bayakani amla ban petang na kawai kapang namar hakabaya day hi bat ka election man la way pa ka way na kinong thep vote kidan la ka jong kabenta ngimla ban nyaw tangi kisamla ni tangi kirang ba namar man la way pa ka way kidan la ka jong kabenta laong uma Kyrmen ulong baki nongshongshit kibalapalat ka khat parasnam karta kidan ka hok ban ya thep vote bat kidan ka hok banjit ya unu kumunang mi khmat jongki ulong ho oi lesi kin khambon ki samlan na kani ka jalla bat wat hakari hero hynrei kani kamla ban long ban shule klet pat ya ki wei kinong thep vote baroh ki long ki badan kambha hoi namar ki samla ki khambon lesi kai ka baki phai ni perkhat kan wanra hi ka jingkelah ka jingjit ya kinong mi khmat ong biang uma Kyrmen ulong ka bor jang ki samla kamdai tang haus sem ajar pu hynrei haman laki election hi kidan laka jong ka bor ni ka benta.